Kamigalaya Users Forum, ka senjok ke bakmi ya ke bahag kamiat ki badi drugs bakinom sya kenben. Lingba ubak bari karmalki presiden kala kedau bakarukom ban pentrikam dakabor kata dakabakenra bante lakam yo drugs hi kalong kumba pai dien ya ki buj trikam ki bala pentrikam si post nam menswa. Haba penpau ya kene haba ya kran bat usulong mil haga arpau tri unai lur araja arpusa katu kat nipor hadien kejing yalang bala khot penlong dak tanat ka kot ka khia ka sarkar jalla lingba ka menteri bedai khmi ka Dr. Mazel Amprin lingdo lem ki officer ka tanat ki bor pulen ki bor bedai pet ya ka Meghalaya AIDS Control Society ka Max lem ka Hinyo Trap Youth Council HYC uba bari ulaong bakalong ka basngosi ban yo I bayaki badi drugs la khenpo haga jaka ban aiman sim yaki ban kala Kumban syukurau baka ni kejing lang lakot penlong halor kejing dawa ke HYC ban pen kenria ya ke Oral Substitution Therapy OST Center na Civil Hospital Shillong halor ke nongrim baka te ke jaka baki bakar ni drugs ki wan di dawai ban pen khot ya kemat no drugs lani ke detoxification ke kelapan ban ke jaka ya de ya thiet drugs bat bon sin ki bawan thiap pang ha ke te ke jaka sumar ki syatu ki tiar kitar jongki Henry, hapadang kene ke jayalang ke sarkar kelapan pau baka kamla ban pen kenria ke OST na Civil Hospital syaki wei par ki jaka kumta ke HYC ha ke jayalam uba Roy Kupar sendram u presiden kala pet no da ke jing bitar na kamra ke menteri uba bari uloang ba om baro ki badi drugs ki di bertu barhalor ke jing keno baka OST center civil ke kelalong ke jaka ya di thiet drugs uloang baki don ki stop out ki ba persang ban ya lambakla ya ki ba wan le detoxification Shu ulang baka long ka basnosi baka HYC kami na katega jayalang haga jaka banya thirbha ya gisen jam bante lakam yaw drugs. Ulang baka sarkar ka day ban penbun ya ki OST center bat banya kun yaw drugs kam day da kabor Henry don kam ka jaya slok ka jing ay man siem bat ka jing kersan ya ki badi drugs bakin kala ban one pai syaka im lang sa lang. Po bangi kan news ngi iling baki la patai ku bori ningko ngi yo ba kadon ke jingdawan ngi ki ke HYC ma na ya yu ngi tibi bade ki HYC ngi ba nakaliang ke HYC ke dawan ke sarkar ban penkenri ano ya kitu ke jaka sumar i bakar ni di drugs na po civil hospital de nakaliang ke jongi la side bat ka sarkar ngi la air ke jingtho namar baka jingdan ke OST center angte kamdei tamba ngi ong bangi ailat banwan kita ki jingjia ki basni henry kadai lu ka center ka balongkum ka jakaya lenti jong ki kena bekerni di drugs kenang bakinyo jingera blada don ki kena bedon HIV kla yo treatment nang tu blada don ki kena bedon hepatitis C kla yo treatment nang tu berkhamtam habangi pej ha ka bayade berkejingkerni di drugs ka mental health lani ka perkhat perdan jong kena di drugs katu ka bangi address ningkong taka katu ka mental health ku kadon hapo civil hospital tika kum ka ni ka test lani ki TB treatment ki dot yuru ngila ba ki kena ban access nang tu long bakin yo jingerap nang tu tingi perkhat balada kawe ngi perkhat balada ngi relocate ya ka lanang ngi penkenria mo lanang ngi penkenria no ko OST center na possible kan long jing du nong ka bakrau ya umdei tang ya ki bateri na menta ki tu ki kena ki bangop ka je kerni di drugs Henry lu kadi jing du nong gabakrau namar bak ya ka jelahi bar koi bar ka bakta ro yang gasem namar sisin baki ya ki ni ki jing yarap ki bangila ban yo na civil hospital barangi penkenria no itu kena kan nong ka bejenjar ngi ba ngintan pas itu kena bendi dawai ART ngin sayalam itu kena bendi dawai hepatitis C ngintan itu kena bakin yo mental health ngin kin yo jing ya selok ta kalong ka bejenjar ba te kawe lu kan wan rapat ya ki kena nomor basisin bala per ke center ka longkan wan ra ke jingkia ki kimi ki pa bat ki kun kenang pan pisa bandai cheni bandai chatai longi kwa baka sisin badon kala jingerap hingi le kat bala ba ka ki jingerap kindon be hakawi ke ju jaka la kala de ka treatment ni ka drugs ne la da de ka kanu ka jingerap ka baya de drug dik ta kadang ibu ka jing ka jingkerpa dah ka sarkar ba kan bala aban long so ban yai penne gini jaka sumar po civil hospital namar kum balong himinta ngin pej ba hagwi ka sngi baro khoi kini ki programs kan hapsimti ka sarkar hi kan don kata ka bangi ong ka convergence ba kini ki kam ki bangi tre kum ki NGO hawi ka sngi baro khoi kini ki kam kin tre kum kin tre hi ka sarkar long kum balong ki TV mencha mandai mencha hapor ba de bat ka TV ki don ki NGO ki batre henry baro khoi kini ki program kala adon be ka convergence ka government ka tre be ka government tele se ngimtip hadu lanu tambah hakoi kesni kan sadon be ba ka sarkar India hi kan simti haka ba de ban sumari ki ba kerni di drugs kan pej hi ki staff la jong te
ngi tang ya saat baknang ngi tang ya saat bakini jing sumar hi la darlong kabala bakin yo ba ya kawe jaka bat kawe ru ngi bu hi ha ngi bu hi kawe na ka jingmut ha khamat ka sarkar ngi ba ngi de ki bri ki bla sha kan taj ba ke mlang salang mo kum batib ile mentah ta kinamut be barok khot ki bdi drak sidi batu ini ngas kwa ban ong ma ba barok khot unong di drak samdi batu bat barok khot batu umde nong di drak ma ti la da pipin kan ria no ingi nang te kiwi ki jilla ru kin pej ingi kinong baka megla hite ka discriminate ka pej po ka nyan ben ki bri ki ba di drak ni la de lupa kita ki group ki brio ki bala sya kan taj ki mlang salang te da ka di jing le ka sarkar kala long be kum ka direct act of discrimination dia tak kadang ngi penyi ke sarkar bahkan ni kan ka image jong ka jela kan man ra kum bai te kenang man lai niki ngi le ban penyi ki buj ki rukam tre kenang bangila ban te lah kami kini ka jing di dok se te ngi penyi ke sarkar kini bat ngi stonat ru ba ka sarkar ka sngap te haba mene hi karai ke penyi ba kinum relocate ya kinum relocate ya ka ni kinum pan kerja ya jaka sumar kini le aban ra kumnu ki rukom kenang bangila aban pej binia pej chin ya ki jing dia ki baje apo ka center kan namar ba haka jing sngo ko jonga ki khna hi badi dawai tista ladangim pentut ladangim penwit hi ladaki yo hi bandi dawai man sngi tamdon ganu ka jing pentut tega ngasngo ba kinum dan hi ganu ka anti social behavior tele si don ki basim kabu halor ka tu ka jing dia rong imtip tangba banong hi ban penken ria hi ka OST center shawai ka numara kanu ka jing kala namar ba ngiru ngila persang man sha ban pet na gwe jaka na shawai jaka ban lai na ka drok sen ring imla hindai lang dei nang ba da kum kini jing don ki centers ni yo ki jing sumar ni yo ki jing yaslok ni kala hoit ki jing baha ka simpor ringin haplong ki brio ki baya sha namar ni train namanta ka jing kerni hi ka subject ba ba ka bamdi ka bakta tang ya ka met karin long rin yang jom bri ne ba ka ai ka jing dei para brio ka jing dei he yang asem baru her kom perkhat perdan ki brio ta ka ni ban ni kerpat na ka sarkar bang sngungu ru ba ka sngap ya ba mentahi ka relocate ka don ru ka jing kren ba kila ban chna lani kila ban chna di center ki ba la ban don baru khot ki jing sumar ki ba dei na menta ka ba bante la kam ya ka jing kerni di drugs tingi ngok men mane ka tu ka jing rai ka jong ka sarkar tengi la yele ru ngin ai ka ketiga diang kejongi abang ila abanira ru yaki bente la kam gumi niki ya ke jingkerni kan kumba ngiong ki support ki don bet ma dah de ru ki don bet kin don bet ki nongshim kabu ya ke jingdon gini ki kena ki jongi te hawai ki don bet ki jingte la kabu me te man kapor hi ngi set yele kat bala mo ngele kat bala banginte lakam kumini kidon lu kisien ki bangila kendu ngi be no ikini ki bade namar kitu ki khna ki bawan nasibeli ki dewi ki badi dawai tang tabadon hi ki khna ki bangim itu ki bakim de sisa kita ki bekerni di dokter ki bawan de ki bawan penuap ikini ki samla tang gerpar hukum ikini ki khna ki ba lecim dawai nang tei ban yetu lani ban phone lani ban ai ki jing tip changi lani kum chaki bor joka po civil hospital namar ngitip kidon ni kum kita ki jingje hang tei tengi ru ngi kwa hi ban ai ka ti gamon ka diang ka jongi khna bangila ban te lakam ikitu ki jingje hang tei ken namar ngi ru ngitip ba ka jing pensoi kan wan kala ban wan ka no ka dur kanu ko rukom ru ta ka daw ngi le be khna ban nong bala dadon kanu sngo bha ban ai ka jing tip ngi khna bangila ban te lakam ken menne ngai ka kunun ka choice ko ong ba ni ai ka jing kersan ka jongi ni ai ka jing kersan jongi la da ki don kam volunteers lu ni la ban ai ban lepit binia mo ban lepit binia te kam tam ngi di ban sutu ru ba ya ban tan ru badon kitu ki jing keno kini ki bateri NGO ngai bagi staff jongi ki don be chopo civil hospital la ka ba ki pet ki pet kini ki jing jiang te ban po civil hospital ru ngi la ong ki counselor ngi la ile ban betha saki ba tang shumare deb di dawai ki khna ile ban pha noi ki sheyeng ba kini khna ki ban nang teng ong khnang ba pinno me poi kano ki jing tang bare deb di dawai le no sheyeng yu mo hande ki jing long khna don teng ba ki kwa songkai parlok don ba ki ke songkai mo tang ba tem di ba songkai tang ba di wan di dawai ban sumari jing kerni ubri ba khoi ban sim dawai hi du songkai mo ba hadu ba mentahi ngimla batang ban sukun no bakat baje ka jingtu ka dewi jongi mo yo don le si ki basim kabur nang ta te habang yo sngo badon kum kini ki kes youtube batu lada pik syam ai be help pulet ai ka an ngim don jing keren ni ka to ngim don jing khang ki balada ki syam ya o yo batu la ni ki syam yo ba de rock lada ki don ko hok ban lira sakaan kat kun lada ki ya kat kun kelti ai bakin len
ngim dan jingkering tu henry kile ko ba henry ko bas ngosi ko long ba lada ka jing lada ki dawa bi ban pen kerja ate kin du nong ki we hoi ngayo i du baki ong ba ki kim perkhat ke jing yo nong jong ki aspa lai spa ngot ki kena ki bangop henry ki perkhat ke jing yo nong jong ki spo wajar kani ke jing tre ke jong ni ngim tre na menta tang ki aspa lai spa ni tre hi na menta ke jing ba barok ko we kumbang i hi menta ha ba de ba ke HIV ki STI syphilis ya ha ba de ba hepatitis B hepatitis C ka kio ba ngim kwa bakini ki jingpang kan ya syaki general population syaki pai ba syaki imlang salang ta kadau ngi le bante la kam khat bala bang ila ba namar kin dadon kena po ST center ngila ai ki ben pha ki testing ki paper ngila ban te la kam ngila ban non ra ki dawai ngila ban le ki paper henre da kan ni ke jingle ke jongki teng ngasai ong ke jingle ke jongki bambu ya ka jela ha ke jingma namar lada kini kena ki re no lani kini kena ki mansim service lani kini kena ki mantre wan test yo na ke jingting jadi ke jingle ke jongki imang salang ka ba nginbu ke jinge kan ngin dapat ba namar ka strategi kini ki ngi ong ki but pentri kam mo bante la kam drugs ngi ki mekalaya manta ka kom tre ngi i bangiya man sipos nam sedien kini ki lat pentri kam ngai ka Mizoram kala le Nagaland ru kala le ka Manipur ru kala le henre ke jing kelawan ra klam la ban wan ra jing kala e ru henre ngi ke jing ki nong pang ki ba im ba HIV la ki pho hajar u ba pang hepatitis C ki pho hajar baro khoi ka wan ra ru ke jing khia ha ka imlang salang bat ru ya ka sarkar sisin babun hi badon HIV sisin hi badon babun hepatitis C jingkit kli kala de sarkar kin hap thit ka dawai kin hap kan bon ba jingkit kli ha babantah hi ba ngirang bon ki jingduna lalor bang idang bon ki jingduna nginang benrap so kini kiwe ki jing kan wan ra ka situation lani kan wan ra ka ta ka por yang ibang inum la ban le ringin chu yong baling iklem le ekene du manswa ni kerpat hi balada ngi pa hi ban wan ra jingkala ni de ban ni tri lang ni de ban ni suthu kumnu kini ka karukom trikam jong ka jingkerni namar landu ka World Health Organization ka United Nation ba ro hi ong ba ka bante lakam hi ya ka drugs kain bante lakam hi ka jingkerni hi ngidi banwan ra ya jing start science ngidi banwan ra ya jing ya chakmat hak bai de ber kirukom sumar baru ngidi ban burom ya jinglong brio ban yu roj yu brio ban penja ya kanu jing sniu na ni kanu jingkerni nginum la da lele ruam nga tanga base be ya ka nga ngai be bayangan namar yang ngaru ka jing e ba pengkelang ngai begini kena ken kela khoi ngin la than ban ban yo 100% kata ka jingkela ngin yele kat bala ban non ra ka jingkela kan kata ai ka thong ka jongi da ka jing e ni ka bom ka sho kini ka jing ya pik kum kini ka jing khanra ka jongki ka bala ya ki pho banai man ta mo ka nungut ngimi i de boduna ta non di drugs ngai i ban banang long kumba nong kumno nang long man kumba ngi nang yele man kumno ban buri e gitu jing sni ngimla ban nginum la mate la kam ne ya jing sni do ko buri e gitu jing sni hendai ngide ban ya keren ngide ban ya thir ngide ban ya mir kumno mongin wan ra e jing kala te kata hinga tengah ngit be ba ka jing ya selok hi kan wan ra bat ban pik ben ban le ben ban sho ban tombor ki ba ya ki kena ba di bangop ka jing kerni kan man ra su ka jing kala lanu Nili ka iman ka image su sabar ka jela ba ngi dang sadin ka ba yede ban te la kam ka jing yu namar ngi penon kam no de kibut ki ba kiwi ki jela ki la de petri kam ngi la long man ku mangia chi pos nam sadin sem jong ka tu ka jing khanra mo bo wi khuna audi nang ni no we le ra su ni so we mo bun sin hi namar bangim la ban smutu ya ka rukom long jong ka jing kerni namar bun sin hi khna apa ki ngop ka jing kerni kinum yo pisa bandi man kasngi teng ka tu hi ka jinglong ka jongki ka penkelai ki ban li de bat ka jing de ka jongki ru ngala banong hadu benta kiseng kimpat yo ban kem to big fish dan to badi de ka po kilo de ka po box henre ka jing kem ka long na kileng ka sarkar ta kada ni ngi i ba ngi yele bante la kam henre ngi yele tana preng te ngi ngimpoi se ru pe kumentang yung ikhna na yo pois po pibi ikhna na pibi la pois we ka jaka kham la bante la kam kham duna ta nong di drops ta kada ha bang ide ban yele ngide ban pen kelai ini khna ngide ban te la kam begitu khna kinum kela kinong de ngide ban ya selok itu khna ban wanra yaki se jing sumar ngide ban wanra aki na ka to jing dung injek ke jongki ngide ban yele aki ban pen di OST namar kindal asdang ban di OST kinum don por ban di drops namar tu dawai ka rukum trikam tu dawai basisin ba pidi pinda di drops kanum trikam su gidi ban wanra awareness ha bay day bad OST gidi ban wanra awareness ha ka bay day
namar ba ngai ke jing kem ru itu ki syringe matas ni kinda kem itu syringe utu syringe de ba supply ke sarkar India kena mante la kami ke jingpang umdei ba ki NGO ki ai ki tu ki kena ba no KD drugs ka ba mon em ngitip ba unu beri ru inong tang ban sange bang kwai ru bejenjar inong unu kena ban sange na ke di drugs ka jenjar re kenang man lai ke jingpang ke jing stom kenang bun len lai ben let pin bit shaki lok shaki samla ki jong u len jong ka ni ong ki smu bha ban le de ki trenia ki ba khoi balada pi kwa ban nim ke jing im ka balai na drugs mo di no do dawai kenang suki lada pi tista ke kom di dawai ngila ban on ra ke jing kala kum ba baro khoi ngi ya na kata kalenti manong man rat ding khong hi ga bori nginom la hi kata kan ka jingkhot jong health minister ka jong ni ka long ban ya thil ban yamir ki buit ki sol bangila ban ya sei khlang mante lakam ti hinde basnusi ka long ba ki klam chong hadon da kut ka meeting ru ki phet no na meeting marsin sisin ba ki na po DHS na po health minister hi ong ya ba menta ki pala ban ru liquid dengan ki mi no agenda nang to mo daga jing bitar ke buat daga media ro to jing bitar kabel penongo yang akalong ba kini ki beri ki on ba ki train na menta ki imlang salang ting kabel ngo akalong beli ki mission hang tu bani thir ya mir jimut ai kan long ko bajrong ai kan long ko ba ya khlut mo ai ba kin long ko ki dorbar ki bamen don ki asni lai sni ki beri udang ya khlut lai banwan ra ki jing ba ya ba ngi amir ngi thir ngi don lang hang tu ngi ong ban ya mir ban ya thir ban ya ki jing erap ki bangila ban ai ki ru ngi kloy ni ke belong kalong ba kata ka jing jimlang salang jong ki ba kumnu ki ba tang mari ai ka rai ki la phet mo la dei ban pini shu na mara kum ngong ba ka sarkar ru ka tip ka an ru ka tip ba da ka ba pi pen kan ri ano ai ki bri na ka wi ka jaka pinum la ban wan ra ai ki jing kala ni ka don kam ki jing tre lang ni na ka seng ni kloi ban ni tre lang bat ki hadu mentaru ki nawan ni pyang so ba ngi lingin kemen ngi don lang bat ki ngin bu de ki wi ki kom trikam na mar kum ngong kini ki jing penonkam ke jongki ke di ki but ki bor ki bala ada penonkam di ki jelas posnam i iman kumba ya iman si posnam sedien ta kada ngi kloi ban yamir jimut le se ke bente lakam le se ke ban khandra kumno ngila ban yarap ki ban yo sai ta big fish ngim tip ngila si saru mo ha chaka ban ye trilang namar ba mener kadon ke jing keno ba bali i health minister khot yangi ta ka megalaya zo forum ngi shukwa ban nong bangi de kita ki community ki bala sa affect how drugs directly ngitip kilenti kumno ban lai ngitip kilenti kumno ban yada ka ba snosi ka long badon ki khna ki ba kat ka nga karta ki ba manchwa ha ba kini ki intervention kini ki NGO ki padon ni sha bom sha ti be ni klam kala henre ngila ban ai buit kin kin sor ban tri lang ni ngai ki klam ni kwa ban chong adu bokut ke meeting kalong ka i ba snosi ba kim kwa ban yadon ke jing kren ban ni mlele ngiting ini asyikmat ngine tre bikat kum ka kendon an badru ka kendon ke jinglong brio ke jongi ke jing tre jongki le si de ki kwa ban ne tre ka bor ka shong haki ngiru ban nong bangin sha yu roi tu minum ai la chu namar ngitip ka an ka don ban ngi ngine le ban kat bala bangin selok ikna bakin light na kuno ki jingjia ki basni ki mlang salang tambalong banong ban yu roi pa ngi tam bangin ngop ha ke jing kerni doks te minum syashu ngi kumba maki ki im nam ta ki imlang salang ngi rungi im nam ta ki imlang salang i perkhat om tangi ki jing im jong tu khna bo ngop ha ki jing di drugs ngi perkhat ru ge yeng kesem ngi ling la perkhat de pulak sundak ke yeng kesem jong tu khna bo ngop ha di drugs ki lok jong ki samla ki jong ki khun ki jong ki ngi perkhat ru khna bangila ban wan ra jing kala khna bo khnang bo la ban long ubriu u bolong produktif ha ki imlang salang khnang ban ka jing kerni jong u la ban na ka jing lat ka jing kerni jong u la pat ban ya rapat di sibun ki mensim kumbang ngi le ngi nget ba da ngi ki bangot bangop ha ka ni ngi la ban ra jing kala ngi don kam mi ki mti bangin don kam ngi don kam mi ki tambolong tu susi kelong mene ka don ni jing kta nomor kim kwa ban kren re na perkhat pat to le si kanang simpor ki tingi lungin ya dikat kum kelenti ngin ya itre bi sakman ngin le kan bala ban wan ra ai khna si jing kala te ngi kirpar ki kimi pa ki badon ki kun ki bangop ha jing kerni semua bani kendu engi in persang katus nam pila persang le se de bayara ai ki sejaka sumar pila ngop yang re persang no ya udah kabawan kendu engi indon gajing selok lang para mengi ngin le kat bala ban ra kan simpor gajing kelam dei tambawan kendu engi la kala indang dilap si indang don hi yu tambalong wan yalam changi ngin le kat bala ban ai kini ka message kini ka kubor ka jongi ka dei be ka don ka hope mo kampat kut ngila ban pen kala ngila man kala te
kerpat kena tu bangop hajeng kerni lada hidon ke bayos ngolong bang kani kalat pathai ku bot yele banwan cengi ngila ban kum samo ngila ban ile ngila ban pan dan ngila ban dawan nak sarkar ki jingdon kam ki jongi namar ki jingdon kam ki jongi dang bon ki jingdon kam ki rehabilitation center detoxification center ki don kam shu ha cakap ban penduk no alani ban pen kedre ki OST center ile ngila dei ban ya sai nak sarkar ban wan ra shu ki OST center namar ya babalong bantah ki OST center kila dap pelat la overload kembong takadaw katuka quality counseling katuka jingya selok ke balong janai kinum yo shu henry de kababun ki OST center ngila yo ban penjanai ke rukom selok ke jongi ngangai be ke jingi ti kan wala jing kala bangan yang be kata kanong rip Habatin pej bahaki ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.